try. Ha kane ke por jong kane ke sngi. Nga kuwa ban kren ya ka banta jong ka ktin ka jong blay. Ka balang blay kumbaga pau ha ka Bible. Ha kane ke por nga ay kublay api baro ki parabanget. Bad ki perlok ki badon haki jaka ba per. Blay na yoban kerku. Blay na yoban dorakat bad pi. Iway pa iway. Kabanang kong nga kwa ban kren. Ya kabenta. Deu Jisu ublate. Bad ubalabu ya kabalang. Nga kwa ban puli na kaktin ka jong blay. Na ka gospel. Kat ko Mathios kalanong kabakhat nriw. Kadukot kabakhalay hadukhat pra. Kikantin kibaong kumneng. Haba u Jisu lawan siya kipang ka Kaisaria Philippi. Ulakali ya kisenran jung udaong. Kibriw ki ong ueya nga. Ukono briw. Kila ong te. Don kibaong uyonis. Unong pinmaptis. Kiway di u Elias. Bad kiway pat u Jeremiah. Lani way. Na kinong yatulpa. U Jisu laong haki. Pite piong ba ngalong way. U Simon Petros. Ulayatu barulong. Melong Chris. U kono blay ubaim. U Jisu ulayatu bad ulong hau. Sukmame. Ko Simon. Ukon Jonah, naba ka do bat kasnam, kam siem lapan iya kata hame, henry pa junga ubahabneng, ngaru nga ong hame, ba melong Petros, bat haloru ni umausiang, ngan te kabalang jonga, te kikadop kadujok, kinamla yaka. Hakane kabanta jung aktin ka jong blay. Akwa banong. Da ka ba syay tungin tip lang. Ba Deu Jisu. Ubala te ka balang. Deu Jisu bala bu ya ka balang. Deu Jisu ubala kerku ka do ya ka balang. Te na mar kata. Kabalang kalong kanong kenti jong Jisu. Ngi kibalong kiriung ngay ki jong blay. La pidon hakano kano kabalang. Token mau. Bangi long tang kita. Kiriung ngay. Kibaw Jisu lakhot ngaw baha. Bangin wan hau bad bangin ngay hau. Tinamar baw Jisu latay bad wala seng ya kabalang. Ngi long tang kiriung ngay ki jong blay. Ngimla balik kat bamon. Ya kabalang. Namar ulong u Jisu, utray, de mau badon hok, banle ya kabalang, kat ba usngew bit mau. Habaw Jisu kali kato kane kijing kali, kawew kali, kibriw kiba ki senran, kiyakando syarum seneng kalaban long kijakayaw kahat kiway pat kijaka, kiyong weyanga. Te kiri pai ba ki atu ba ki ong don ki ba ong uyones tompet baptesu balayabuan biang hakajingim don ki ba ong pat ba Deu Elias ba Deru Jeremiah lani way ne kinong yatulpa kane kajing jubab kabakum kane kam simpenhun yaw Jisu Deu Jisu la kali ska way pat kajing kali kaban kam pi kesenran ki jonga Pili ya ki kamba ki bangalale. Pili askyo ya ki jikai ki bangahikai. To menta ay mapi ya ki jubab. Ngadi way. Ngalong way. Sipor kaladon ka jing ngap jar. Hapadeng ki apostol. Bad hadin katukat ni Petros ulay yeng. Bad ulaong. Melong Chris. Kon ublay uwaim.
Uji su ulang asuk mame konsiman ukon jona nabaka dobar kasnam kem syem lapan I ya kata hame henre ukpa junga bahab neng kamu dayu ban ong kadok bar kasnam kamu om syem dono briu lane ka briu ki balong ki nong hikai ki balong ki profesor jong kanu ka college jong kanu ka university ki balawan ban hikai kane ban pensyai kane henre ukpa bahab neng o balong ukpa bom jukot udai tau ba ajing start hau Petros banju bab syapang jisu da ka bong melong o Chris o khonu blai ba im kane ka jing jubab kalong ka badai 6% baru jisu ulakar khukar do ya Petros da ka bong ru suk mame ko Simon kunjuna namar ka do kasnam kum simpen pau ya kata hame henre pa junga bahabneng te namar kata tungen ya perkhat hagane kapor namau jisu ongkume halor uni mau siang u jisu kedeu hala ka jong kamet mdai mau siang badon sani baca tai henre u kedeu hala ka jong kamet halor uni mau siang ngantei ya ka balang ka jonga te ki khardop kadu jok kinam la ya ka ngis ngau thu na ka ne ka jing ong jong jisu baki bor jong kadu jok kin sawan banyale ya ka balang ha kanu karukom min miet lane menski henre ngis ngau kmen bau jisu la deb ong baki bor jong kadu jok kinam la ya ka ko kirungai ki jong le to haba don ki jinge bang ye shem ki jinge hapo ka balang ngin pai so jisu ban keli na u ban ong yo jisu to hi ka yang ikan rat ya rap yang ikan rat a jing start yang ikan rat a ka jing sempang yang ikan rat bangin penya ya ka balang ka jome ya ka ba milate ya ka halor lade kabamot halor ka jing im jong jisu namari kane kamet u jisu kadai kamet ka ba on sanat pna kamet ba on penon prom kamet ya ka ba on mipat ngisngu ya blai ba ka balang hapadeng ki jing e baro kayait na ka por sigapor kayait na ka bor sya ka bor ki por kadu jok ki don manyale ya kabalang henre u jisu wongan don rekat bat pi halakasngi hadu ka wai no ka perthei u jisu ong ya kirunget bat ngalai hame wong ha Petros ya ki shabi ka hima ki bneng ya ka eru ka bamente ha ka khandeu onte habeneng ru bat ka ru ya ka ba men pelait ha ka perthei ha ka khandeu on pelait habeneng ru tungis ngau thu ya kane ka jing ong jong jisu don ki brio ki ba ngau thu bakla ya kane ya ka jia badua lai pan map lai yasuk badubi kalong ka pasuk e ban lagunta haba le kanu ka ba pensngau si yawa lai pan map nawa ndai naubi namar lada ngili yasuk ngila pan map kata ka pop ka balale kalakuit no tela dangim yasuk ladangim panmap ndalayap katu kapop kadangsa bat on syabi syariangi hakmat jong jisu kendiat ngakwa aiban pensyai yakane ka kantinu mau siang kidon kibriu ki baperkat
Bau ni mau siang udai Petrus. No. Uni mau siang umdai Petrus. Uni mau siang udai Jisu. Te ban kam syai. Ngakwa ban pule na kasiti u Apostol Paul. Kabanang kong siya kinong kurin. Kalanong kabasipo. Kadukot. Kabanang kong hadu kabasaw. Kiktin kibaong kumning. Namar ngamon. Ba pin omtip ko para bangay. Ba kikpajongi baro. Kilalong hapo utaw loo. Ba baro. Kilayay lang ba kata kaduriyaw. Ba lapin baptis. Yaki baro. Yaw Moses. How taw loo. Ba hakata kaduriyaw. Ba baro kilya bam. Ya kaju kajing bam bakan jabasim. Bat baro kilia di. Ya kajing di bakan jabasim. Namar kilia di. Nau ta mau siang. Bakan jabasim. Ba kila but. Tiu ta mau siang. Ulong ukris. Ladangi ong bau ni mau siang udai Petrus. Kalong kajing bakla kebakrau. Kabadai ban penbet no sisendan. Henry uni mau siang. Ulong u Jesu Kris utrai. Te hakane kepor. Nakwa ban poy. Ha kabanta kabaar. Kabalang ublay. Kabalang ublay. Kalong kabalang. Kabladon. Haki riba per. But la tho ya kane kabalang blay. Ha ka Bible. Ngan puli na kane ka siti banangkong Paul. Syaki nong kurin. Kalnong ka banangkong rekod ka baar. Sya kabalang blay. Kabaha kurin. Ha kita kibalapan kentang. How Christ Jisu. Ya kibalakot. Banlong kirikut. Lembar kita. Kibakot kerpat jika kerteng Jisu. Ubaw turay jungi. Ha kijaka baro. Ulong ujong kiru. Bad ujongi de. Kabalang ka jong blay. Kaladon na do kaspas niyam kabanengkong. Namala to ha ka Bible. Ngala banong baka ni kabalang blay. Lesi kalong kabalang kabanengkong tam ha kapertay. Kabala rim tam ha kapertay. Namar kaladon nadu ka spasnem ka banengkong. Nadu ka first century. Perhaps it must be the oldest church in the whole world. Namar kata nisngengo yaw blay. Ba kani ka balang blay. Kaladon. Daki hajar jasne menta. Hangni hari kasiru. Haka balang ublay mikalaya pada samru. Ngidon kani ka balang ublay. Kabasngaw tanan ban berkat. Kita ki dekot. Kita ki member. Kidai ban long ki briu ki balayong ia ka jimpen kentang ku jauh Kristus Yesus. Om tang ban itu dah ki parabangai. Om tang ban yo ban wan haka jinyeseng. Henry ban da itu. Da u Yesus Kristus utrai. Bangin long ki briu ki balayong ia ka jimpen kentang ku. Haka snam. Haka jingai Jong kajipet im jong Yesus Kristus baut rai. Kabas ngau tenat ban berkat ru.
kita ki dekot ki member jong kane kabalang kidai bantip bau bleu lakot ban long kirukut kila bandon he ki jakaba per kila bandon he ki riba per kabas ngau tenat bakak tin ke jong blai ka ong uji sukres ulong utrai jungi ha ki jakabaro ulong ujongki bad ujongiru namar kata Yesus Kristus ulong utrai unong penim bad unong suspa jong kitu baro ya kiba lapadiang ya kejing penim bad kejing suspa jong Yesus bau utrai kabanta kabalai latir ya kabalang dakas nam jong Yesus ubau trai lato hagak tin ka jong blai haki kam ki apostol kalanong ka ba arpo kadekot ka ba arpo pra la to kumni to sumar sapang yalade bat sapang kata ka kanhun baro ha kabau mensima khut ulapan long ya pi kinong syarai ban besar ya kabalang ublay ya kabalatit da kasnam jong uhi ya kabalang ka jong blay kakum kajing tho kabadona ka Bible long belatit dakas nam jong Yesus Kristus ubau trai ngasngeung tenat ya kajing ruai jong kabalang blay mekhalaya badasam kabadon ha kajing ruai semensim ka number jing ruai kaban rius pa sapusan kadon kini ki gentin kibas ngau tenat ko balang blay balati do trai paleng kathai soti blajit dor bah briu jong pa kajing khu janai nong sun utap mensngi menmit balang blay to yang menta to ribu rom kerdan jong pa wating nong sun la ke saudong yale minot ha jing duai bas kem kular babhau trai on dalakot bad u pansyong unong ruai semensim hang niu yatu baki don kijing kibake saudong ye kabalang ten rei ngidei ban long kibriu kiba don ka jingku cabe janai banduai hau blai men mit bad men sngi te blai un serap kaba sngo tenat sisu kal don ka jingwer ko ka balang blai to yeng menta to riburam kerdan jongpa namar kata ka bangile ka bangi perkat ka bangi kren tungin le da ka bariburam yau Yesus Kristus trai ubalong unong penim banong suspa ka bangi perkat ka bangi kren ka bangi le kalong ka buram yau Yesus Kristus trai ublate ka balang blay na yoban kerku blay na yoban ay por yanging kabas ngau tenat kalong kadon kajingan Tuhan ni ba kinong syarai
kilong kibriu kibadap da monsim bakut ko kinong syarai hatung idap na da monsim bakut ban besar ka balang ka jong oblay ka belatit ka belasiudor daw Jisu ubalong unong penim bat unong siuspa hakini kisngi hakino kino kijaka ki bangilek kidon kato kane kijaka balabu da ka CCTV kano ka baki briu kile ki kam la bantib hadin ka ka baki le la kalong ka baha ni ka sniu tongin tip da ka ba syakadar bau Jisu upet yangi na peneng na jerong ka bangile ka bangi keren ka bangi perkat uji su tip ya ka bari baga bapau ni sa ai jing kenya nama kata tungin long ki breu ki ba pikir ki ba sumar bar ki ru hok ki ru khu ki jong blai ka banta ka basau kinong syarai jong ka balang la tho ha ka siti Paul Shau Timothy ka siti benengkong ka long balai ka khot ka benengkong hadu banyo ka don ka jing beta ka don ka jing hikai ka don ka jing gentu na kane ka tin jong blai ngan pulih ha kane ka por kane ka tin ka ba shisha ladau briu ukwa ya ka jing long nong sharai ukwa ya ka kamba baha namar kata ka day yaw nong sharai ba unlong uba klem sya keno pop utengah jong ka wei ka tengah uba adkar uba shida jingmut uba yaibet uba khot i basa uba nang hikai ubam syat yamai ubam yashoyadat henry uba jemnut ubam yania ubam isbai uba sensyar bha yala ka jong ka yin uba sumar yala ki khun ha ka jing kongu da ka jing sida baro namar lada ubriu tip kumno ban sensyar yala ka jong ka yin hato kumno un sumar ya ka balang blai kane kalong ka jing kentu ka jing kai ka jing penken mau ba ka jing tre ka kam ka jong blai ka yai lang bat kalong ying long sem ka jongi ministry and family yai lang ministry and family coexist together kabas ngaw tanat bakani ka tin jong blai kay kayangi laong hang ni ba ulong ubreu ba don tang kaway ka tengah kabamot ka day ban don ka jingbek ha ka song kha ka soman
lada kam don ka jing bet ha ka shong kha shong man kum nong in tray ka kam ka jong blay na kan mau ya weu samla ubaong ya weu ne alap kumno wan sneng wan kerau yangi ki badang samla haba mau ulaya jak lenti bam day ha kalong ying kalong sem jong kalong ka jing ka bakrao nang ta ka ni tin jong blero kaong ba unong sarai uday ban long ba adakar ka mod ubanang ban sensari alade ngiday ban don ka self control ngiday ban don ka bor ban te lakam yalade nang ta laong ru ba unlong breu ba shida jingmot mentangi don kinong tre kinong yalap ki kentay bat ki shinrang kani kam dam mude ban kren tang ye ki shinrang re ka kren ru ye ki kentay nang taru laong bangin long ki banang ban khot i basa ki bale bha lesbon ye ki waipat ha ba ki don kam nang ta shu ka tin jong blai ka ong bangin long ru ki nong hikai kilong hikai bonsin kilong ki balapas yaladi balong unong hikai school labu ka qualification uday ban pas ka dan kumta balong unong hikai college labu ya ka gardan balong bapas kumta balong unong hikai ha university labu ya ka qualification banlong bapas kumta banlong qualified tinamar katangi kinong tray ba kinong serai ngiday banlong kinong hikai ka hikai ka jingit namar ngilangit hikai ka akor ka babha namar ngiim da ka akor babha ngidon ka akor babha ngi inlong kinong hikai kadon kawe ka phrase jong kinong China kabaong ubriu umlaban ay kaba omdon ki parabangit ki khon samla jo kabalang ki pejangi kinong tray kinong yalap ki pastor bangin ay ki hikai babha ladangim don ayungin ay tinamar kata to kinong kinong hikai ba kanjam sim long ru ba kinong tray kinong cherai kim day ban long ki ba yamai yaniar ile de ki aka da ka jai da ka burom da ka jingi nang ta long shu ubom yesho yadat udon uweu paralok ubabatay ba kaktin jemnut kamut jem ya wadai ban jem nut ya wadai ban nut kane kam long da wa jem nut kamut wa yasha ba kloy ban map uba kloy ban klet uba kloy ban sya pen bet nang ta kinong sarai kidai ban long ki ba sumar bha yala ki khon yala ka jong ka ying ka sem kani ka tin jong play ka ong la daw nong sarai umpet bahaya lo ka jong ka ying ka sem lani sen syar bahaya lo ka jong ka ying ka sem
kajing keli kami. Hatu kumno sumar. Kumno sumar. Ya kabalang belai. Ngan pulih biang. Namala da ubriu tip. Kumno bas sensar. Yala ka jong kaying. Hatu kumno sumar. Ya kabalang ka jong belai. Kasyong hangi way pay way. Ban yit kami yala ka jong ka masim. Ban pet yala ka jong ka jengim. Kade ka jeng ai jeng mut juga tin jong belai. Ka jeng kai juga tin jong belai. Kalong ka baron kam hadu kata-kata. Kabak hadu Kade syapang karyam ka bet. Ngan puli mentah. Na kasyiti badangkong u apasopol sa kinong korin. Na kalnong ka ba karen syapang karyam kabet kalnong bakhalway tekot ka bakhalway du kanriw ngan puli Henry penban usinrang umlong klem kakantay lemne kakantay klem usinrang hautray naba kumba kakantay kalong naw sinrang kumtaru usinrang ulong da kakantay Ndray ki a baro now try king topin kan holiday hato kalong kaba itanat ya kakantay banduay haublay klem da tamo hato kajing long tendrai hi kam hi kaya pi Ladaw sinrang, udon usnyo bajrong, kalong kabajaburom yu. Andray lada kakantay, kadon usnyo bajrong, kalong kaburom yaka. Naba yaw taw usnyo bajrong, jongka, laay, haka, kum kajing tap. Henry, ladaw no, ukwa banya saitnya, ngimdon kabakum kata, ha kibalang ublay. Kani kajihikay juga tinjong blay, kadaya karyam kabet. Ngam kwa ban penrem, Lani ban kento yano. Tenre ngayoi. Ha kini kisngi. Teng ngimi tubha. Kadai ka kentay ni. Uday sinrang. Nama don kapor. Kabaki kentay. Kiriam sinrang. Bat ki sinrang. Ki isnyo jirong kum ka kentay. Kay ka ba ngayoi ha kini kisngi kalong kumta. Henry nga kwa ya kabanong klem da penrem klem da kem daw yano kajing kentu jonga kalong to kisinrang kenriam kumbadai kariam kabay yaw sinrang to kigantay kenriam dakariam kabay kabadon burom kumbaday ya kagantay namar kata kalong kajihikay kajing buta bat kajing angnut kajing hikay kabaron kame
jong ka tin ka jong blai kalong ka basisya bangi don kamon balai lut Henry kalong ru ka basisya ba ngidon ka jingkit kli yakiwe bat yalade blem kerku na ka banta ka burom jongu amen ablay ba i ba bisneng isngu na ka banta jong kani ka por ka bangalayo ban kren ban pun kan mau ya tin jomai ablay kitu ki riungai ki jomai kitu ki perlok ki ba yo ban pet ya kani ka jeng kren ai ba kin yo ka jeng kerku ba ka ji kai ha ka man sim joki bangila ban im khamba na ka banta ka burom ka jomai ngadwai ngapan de ka bangu ha ka teng Yesus Kristus trai mentala kata amen Ko balang ublay balatit do try palong kate so tip laji dur babriu jong pa hajing ku janai nong shun ota men sngi men mi balang ublay tu yen men ta tori xuân là kéo sao đông nhà lên mi nọt ha chính đuôi basket kula bapa nut rai andala kut ban upan shom kore kut utrai en thai ba chen rang yang skem ha chính bên suối ba Jaken mau bantur bet syafra wa syacem lele yunong shun balang ublay tu yen menta tori burom kedan jong pa wa ting nong shun la kel sao dong ya le chính đuôi basket kular bapa nut rai andala kut bat upan shom kolong on kubor balapa nut rai tolong kawe met bat men sim to ya ichir rem ya kongu janai tolong bladap da umen sim balang ublay tu yen menta tori burom kedan jong pa wa ting nong shun la kel sao dong ya le mi not ha jing duai basket kular bapa nut rai andala kut bat upan shom ko balang ublay to ki joy menta Tia shu halot ka deu men to kup no kabor la kular ukpa ken te jing sneu baro to bren ba
nong xuân là kéo sao đom ya lên mi nọt ha chính đuôi basket kular bapa nu trai andala kut bat upan shom ko balang uble thei soti pa breuเป็นแครพายาลาเดเมนตากำสันชูเงินเสงาตัวรถแดงกันเร็วลองเลยกูเรียมวันวันชีชาบาลางอุบเลยตัวเย็นเมนตาตัวรีบุรมกระดานจงพาว่าติงน้องชวนละแกsao đom ya lên mi nọt ha chi